Ki nongïalam ka FKJGP CEC, ha ryngkat ki dkhot ka Fresh Green Ginger Association Bhoirymbong, Shiliang Um Farmer and Trader Association, Ïewduh Khasi Pnar Association, bad ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Association, ha ka 22 tarik u Naitung 2024, ki la leit ïakynduh ïa ka Myntri ba dei peit ïa ka tnat ka rep ka riang, ka Kong Ampareen Lyngdoh, ban pynsngew ha ka halor ka jingshah khrong khajna be-aiñ ki kali kit mar rep ha man ki khyrdop khrong khajna kiba don ha ki surok bah. Meghalaya Tripura Fresh Vegetable and Ginger Association kaba kynthup ïa ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Ginger Association, Supplier Association, bad ka Shiliang Um Trader Farmer Association, bad ka Green Ginger Ri Bhoi Association, bad ka Ïewduh Khasi Pnar Association, kaba kynthup lang ha ka Meghalaya Tripura Fresh Vegetable and Ginger Association. Kawei na ka association kaba pynïaid ïa ki mar rep na kane ka jylla sha kiwei pat ki jylla North East bapher bapher. Te hadien kato ka jingeh ka jong ngi kaba na ka por sha ka por mo, te ngi la dep ïakren, ngi dep ïakynduh bad u Deputy Chief Minister, u Ma Sniawbhalang Dhar, bad kumjuh u Prestone Tynsong. Te hadien kata ngi la don ka kam kaba ngi la dep solve haba ïadei bad kine ki no entry jong ki kali kit shur. Bad kaba mih na kane napoh Ïewduh bad kumjuh kaba wan nabar ruh ba don ka no entry. Te kato ngi la dep ban solve. Te kaba ar, haba ïadei bad kane ka jinglum khajna hapoh weighbridge. Bad teng teng mynshwa ki shah pyndih ba ki weighbridge. Te na ka liang u Deputy CM u la dep peit ïa ka transport, dep ong ba ym dei shuh ban pynrung, ym dei shuh ban ai. Katba ka jingïaid bteng mynta ka dang bteng ban lum khajna ïa kali kit mar rep hapoh weighbridge. Te na ka liang jong ngi mynta, kumba na ka liang Deputy CM la dep ai jingmut ban ïakynduh bad Minister in charge jong ka rep ka riang. Te ngi la dep kynduh mynta ka sngi. Bad na ka liang jong ngi la dep, mynta ngi la dep ïakren ïa kiba bun bah ki bynta, haba ïadei bad ka jingeh ba bun bah jong ki nongkhaïi. Te mynta na ka liang jong ngi, i la kular ïa ngi ba in sa lum naduh ka Transport Department, naduh ka Agriculture, Marketing, naduh DIG, in sa lum ha kine khyndiat sngi, bad hadien kata in sa lum biang pat ïa ngi. Kata hi. Kata na ka liang jong ngi ngin shu ap ïa kata, bad ngi kyrmen ba kaei kaei kaba ïakren kan long kaba seisoh ïa ka. Khnang ba kaei kaei ka jingshah pyndik na bynta ki nongkhaïi. Kumba long mynta ki mar rep ki dei ban ïaid wut wut. Hynrei shibun bah jingshah pyndik, dei kata ka daw kaba ngi la ju kren na ka por sha ka por ïa kane ka bynta. Hynrei haduh mynta ka jingkren ka ïaid, ka jingkren, hynrei ka kam ka dang ïaid, ka jingshah pyndik. Dei kata ka daw kaba ngi wan kynduh mynta ka sngi bad ngi kyrmen ba kaei kaei kan long kaba seisoh. Don kaba lum shi ja, don kaba palat ïa kata. Te ki driver jaka ban ïaid to ba sngi ki hap ai la ka ai noh shi. Kata ka sha Thaimling shatai, ba kane ka Khlieh Tyrshi, Ratacherra, kata hi. Jingïalum be-aiñ, jingïalum khajna ïa kane ka kali kit shur. Na ka por sha ka por, ym dei shuh tang mynta. Namar ba teng teng ïa u driver haduh ba kin da ïashoh baroh. Teng teng pyrkhat phi lada tam tang 100 kilo jhur, ki la ïashim 1000, 2000. Ki la long na ba shu ïatuh beit, im peit beit, pynmiet ba step ki la shu ïatuh beit na kali kit jhur. Na ka por sha ka por ngi la ïa complain wat ki pulit, haduh ki heh sorkar ba dei peit ïa kane ka rep ka riang ruh ngi la ïa complain beit. Kam seisoh namar ki shu ïabuh, shu buh ka por, ka la kloi noh ka kut noh ïa kane ka aïom bniah khaïi jhur kaba mih na kane ka jylla. Te mynta te nga kyrpad beit ïa kane na ka liang ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ka kam, namar kam dei shuh na namar ba khamtam ka surok Sonapur phi la ïohi ka long to ngim ju lap ïew re. Na ka por man ka por beit. Tang ha ka block ngi sa kut 3 kynta ka la bam ka por. Hynrei lada lap ha kata kit, lada leit ha kata kit, la poi ha kata kit, ki check ka challan, ki ong ba overload, teng teng ki ong ba high load, ki pynïeng ka kali da kynta kynta. Lada ngi kren ngi na ka liang ki nongïalam ruh, kim ju shim da ka phone. Ngi eh bha ïa kata. Te na ka daw ba ngim ju ïoh ban ïakren ba kim ju shim da ka phone, mar shu ong ba la phone na ka liang ka station kim ju ïarah da ka phone, ka mut ki shu byrngem, ki shu shoh ki driver. Te na ka por sha por ka ju jam ta te kan sa don bad ka por namar ba na ka liang jong ka station ngi la ïashim ka general meeting, te ngi la ïashim ka rai ba lada long kumno lada ki ïaleh beit da ka bor te ngim la seh ba ngin pan jingkyrshan noh na ka liang jong ki seng bhalang ba kin ïarap lang khamtam lada ktah hi u nongkhaïi ka mut kan ktah hi u nongrep. Namar ba pyrkhat phi tang ba ka ïa bat kai tu shi kata kata ka mut ngim lap ïew shuh re. Plus ka block hangtei ha Sonapur. Ka mut kali jaka ba kan poi noh tang shai step ka poi noh la shi sngi ki. Ka mut tu jhur la duh noh hi.